Ka jingkylli kaba la pynkulmar ïa bun ki briew mynta la palat spah snem ka long, balei ba ym don ba la lah ban kiew sha ka kliar jong u Mount Kailash? Ka jubab kaba nyngkong ka long kaba suk ban sngewthuh. U Mount Kailash um dei tang u lum. Na bynta bun ki million ki riewngeit, u dei ka jaka kaba kyntang tam. Ki ngeit ban kiew shajrong jong u ka long kum ka jingbymburom ïa ka jinglong kyntang jong une u lum. Ki nongleit pilgrim kim pyrshang ban kiew sha une u lum, hynrei ki ïaid sawdong bad pyllun jong une u lum ba ki khot ka kora. Kane ka jingïaid ka pyni ïa ka jingïaroh bad ka jingduwai bad ka jingburom ïa une u lum, ym ban ïaleh pyrshah ïa ka mariang. Ka kora ka mut ka jingïaid sawdong ïa u Mount Kailash, kaba bam kumba 52 kilometer ei ei ka jingjrong. Don ki briew kiba lah ban pyndep tang hapoh shi sngi, hynrei don pat kaba bam ïa ki lai ne saw sngi. Don ruh kiba pyndep da kaba dem met shisien bad ïaid khyndiat sa dem biang. Ka long ka kam kaba eh, ka pynpaw pat ïa ka jingngeit kaba skhem. Ki riewngeit ki ong bad ki ngeit ba kawei ka kora ka lah ban pyndam ïa ki pop jong ka jingim, bad lada lah ban pyndep 108 sien, ka lah ban poi sha ka jingïoh laitluid. Ka dei ka jingngeit, kam dei ka sakhi kaba long scientific, hynrei ka long ka bynta kaba kongsan jong ka culture bad ka jingngeit. Ha ki snem kiba la leit, don katto katne ngut ki nongkiew lum kiba pynpaw ïa ka jingkwah ka jong ki ban kiew ïa u Mount Kailash. Hynrei ka jingpyrshang kam ju poi sha kaba kut. Hynrei ha kawei ka liang, ki bor synshar bad ki kynhun niam ki pyrshah ïa ka jingkiew ïa une u lum, namar ba ka pynpaw ïa ka jingburom ka jong ki ïa une u lum uba kyntang. Ha kawei pat ka liang, la mih bun ki jingïathuhkhana. Ki don kiba ong katba ki nang jan sha u lum, ka mariang ka nang kylla, ka suiñ bneng ka dum kynsan. Bad ki sngew ba ka don ka bor kaba pynphai noh ïa ki. Hynrei haduh mynta ym don ka sakhi kaba pynshisha ba don ka bor kaba kynja blei ne ka bor ka bym lah ban batai. Ka jinglong jong ka mariang ha une u lum, ka jingdon jong ka ïor, ka lah ruh ban long ka jingma kaba lah ban pynkylla kloi ïa ka jinglong ka jong une u lum. Kawei ka jingïathuhkhana kaba pawnam tam ka long ba hapoh jong u Mount Kailash ka por ka ïaid da kumwei. Ki briew ki ïathuh ba u shñiuh bad u ñiuh moh ki san kloi. Ki ong ba hadien katto katne sngi ki sngew kumba da ki taïew ki la ïaid. Hato kane ka long ka jingshisha? Haduh mynta ym don ka jingwad kaba long scientific kaba pynpaw ba ka por ka ïaid da kumwei hapoh u Mount Kailash. Ka jingïathuhkhana ka la long kum ka jingïathuhkhana kaba long legend kaba la ïaid na uwei sha uwei. Peit ïa u Mount Kailash, ngi shem ar bynta. Kawei ka long ka jingngeit jong ki riewngeit kaba ngi dei ban burom. Kawei pat ka long ka jingwad bniah jong ki scientist kiba wad jingtip shuwa ban pdiang ïa kano kano ka jingshisha ne ïa kano kano ka claim. Kine ki ar liang kim dei ban ïaleh pyrshah. Ki lah ban ïaid lang haba ngi tip ïa ka jingpynpher hapdeng ka jingngeit bad ka sakhi. Hynrei haba ka jingïathuhkhana shaphang ka por kam pat shah pynshisha, te kumno pat shaphang ki jingïathuhkhana kiba ong ba u Mount Kailash u don jingïadei bad ki UFO, ka hima kaba rieh paidbah bad ki bor kiba phylla ba ym lah ban batai? Katba ngi dang wad shaphang u Mount Kailash, ki jingïathuhkhana babun ki la nang mih. Kiwei ki ong ba une u lum u dei u jaka uba kyntang. Kiwei pat ki ong ba une u lum u don ïa ka bor kaba phylla kaba ym lah ban batai ki dei kiei. Don kiba ong ba ki la ïohi ïa ki jingshai kiba phylla ha suiñ hajan jong u lum Kailash. Ki don pat kiba ong ba ha ka por mynmiet hajrong jong une u lum ki wan ki jingsawa kiba phylla bad hateng hateng kiba sngew kynsha. Hynrei hato kine ki long ki jingshisha? Lane ka dei tang kawei ka jingïathuhkhana kaba la nang saphriang katba nang mih ki snem? Ki social media bad ha ki website la bun ki video kiba kam ba la ïohi ïa ki jingshai kiba khih ha suiñ hajan jong u Mount Kailash. Katto katne ngut ki briew ki ong ba ki dei ki UFO. Kiwei pat ki ngeit ba ki dei ki liengsuiñ kiba wan na kawei pat ka pyrthei. Hynrei haba ki scientist ki peit bniah, ki batai ba bun na kine ki jingshai ki dei ki satellite, ki meteor, ki camera effect ne ki aircraft. Haduh mynta ym don satia ka jingpynshai ne ka jingpynshisha ba ki UFO ki don jingïadei bad u Mount Kailash. Kawei ka jingïathuhkhana kaba pawnam tam ka dei shaphang jong kawei ka hima ba kyrteng ka Shambhala. Katkum ka jingïathuhkhana jong ki Buddhist, ka Shambhala ka dei ka pyrthei ne ka jaka kaba rieh na ka pyrthei. La ong ba tang kiba khuid mynsiem bad kiba la pynkhreh ki lah ban shem ïa ka. Katto katne kiba wad ïa ka jingithuh ne kiba wad ïa ka jingshisha ki ong ba ka Shambhala ka don ïa ka lynti kaban poi sha ka na jan jong u Mount Kailash. Hynrei haduh mynta ym don shisha ka sakhi lyngba ka archaeological lane ka scientific proof kaba pyni ba ka don shisha ka hima ba kum kata. Ka dang sah kum ka jingïathuhkhana bad ka jingngeit haduh mynta. Don ruh kiba claim ba ha u Mount Kailash ka magnetic energy ka khlaiñ bha. Ki briew ki ïathuh ba ki compass ki bakla, ki GPS ki bakla, ki electronic device ki ïaid da kumwei. Hynrei ki geologist bad ki scientist ki pat shem ïa ka jingshisha ba ha une u lum ka don ka magnetic field kaba kham pher ban na kiwei ki lum. Ka jingbakla jong ki tiar electronic device ha ki lum uba tap da ka ïor ka lah ban mih na bun ki daw. Ka suiñ bneng, ka jingkhang ïa ki signal bad ka jinglong ka mariang. Haba ngi pyndep ban bishar ïa ki legend, ki UFO bad ki jingïathuhkhana, ngi shem ba ka jingsyier kaba khraw tam kam dei ka jingïohi ïa ki alien. Hynrei ka jingsyier kaba khraw tam ka dei ka jingngeit jong ki briew. La palat bun hajar snem ki briew na ki ri bapher bapher ki wan ban mane, ki wan ban wad jingsuk, ki wan ban duwai ha u lum Kailash bad ruh ban pynkhuid ïa la ka mynsiem. Kane ka long ka jingshisha kaba ym don ba lah ban len. Mount Kailash u la pynkylla ïa ka jingim jong kiba bun ngut ki briew. Hynrei kawei ka jingkylli ka dang sah. Lada ym don sakhi ïa bun kine ki jingïathuhkhana haduh mynta, balei bun million ngut ki briew ki dang ngeit? Hadien ba ngi la bishar ïa ki jingïathuhkhana jong ki UFO bad ki legend, mynta ka la long bad ka la dei ka por ba ngin peit kaei ba ki scientist ki don ban ong. Ki geologist ki batai ba u Mount Kailash la thaw lyngba ka jingkhih jong ka khyndew bad ki lum Himalaya da ki million snem mynshuwa. Ka dur jong u lum Kailash ka i kumba long ha ka dur jong ka pyramid. Ka lah ban mih na ka rukom long jong ki maw bad ki glaciers kiba la trei halor jong u. Ki scientist kim pat shem ïa kano kano ka sakhi kaba pyni ba ka don ka magnetic kaba kyrpang, ka jingkylla jong ka por lane ka base jong ki alien ha une u lum. Hynrei ki scientist ruh ki ong kawei ka bynta kaba kongsan, ka jingbym shem sakhi kam mut ba la pynshisha ba ka jingïathuhkhana ka dei kaba shisha. Bad kumjuh ruh ka jingbym lah ban pynshisha ïa kawei ka jingïathuhkhana kam mut ba ka long kaba shisha. Ha ka science ka jubab ka shong ha ki sakhi ba ka lah ban lum, kiba lah ban bishar bad ban pyni paidbah. Bun ki briew ki ong lada ym don ei ei ban buhrieh, balei pat ki khang ban kiew? Ka jubab kaba bun ki history bad ki jingthoh paidbah ki ai ka long kaba suk. Mount Kailash u long uba kyntang eh na bynta bun tylli ki niam. Namar kata bun ki nongïalam niam bad ki riewngeit ki la pyrshah ïa ka jingkiew shakliar jong une u lum. Ka jingthmu ka long ban burom ïa ka jinglong kyntang jong ka jaka, ym ban buhrieh ïa kaei kaei. Kumta ka jingbym shah ban kiew ka lah ban batai da ka jingngeit bad ka culture, ym da ka jingïathuhkhana shaphang ka bor kaba phylla. Ha ka jingithuh ngim wan ban ong ba ki legend ki long kiba shisha. Ngim wan ruh ban ong ba ka jingïathuhkhana baroh ka long kaba bakla. Ngi wan ban pyni ïa ki sakhi, ïa ki jingngeit bad ïa ki jingwad bniah. Haba kut ka rai ka dei ka jong phi. Lada phi peit ïa u Mount Kailash da ka jingïohi jong ka science, phi lah ban ïohi ïa u lum uba la thaw tang da ka mariang. Lada phi peit ïa ka jingïohi jong ka jingngeit, phi lah ban ïohi ïa ka jaka ba kyntang tam ha pyrthei. Bad lada phi peit ïa ka jingïohi da ka mystery, phi lah ban shem ba don ki jingkylli kiba dang ap ïa ka jubab. Lada lashai ka sngi don u briew uba lah ban kiew sha ka kliar jong u Mount Kailash, hato kan pynkut ïa baroh ki jingïathuhkhana lane kan sdang da kawei pat ka jingsyier? Haba ym don sakhi, ka jingmut briew ka ju pyndap ïa ka jaka ba lait da ka jingïathuhkhana. Hynrei haba ngi wad ïa ka jingshisha da ka jingbniah, ngi nang jan sha ka jingshem jong ka jingtip. Mount Kailash u lah ban long tang uwei u lum, lane u lah ban long ka dak jong ka jingngeit da ki bun hajar snem. Haduh mynta ym don uba lah ban ai jubab kaba pynhun ïa baroh. Bad lehse kata hi ka long ka jingmaïan kaba khraw tam jong u Mount Kailash. Phi pat phi ngeit aïu? Hato une u dei tang u lum, lane don shisha kaei kaei kaba dang rieh hapoh ki lyoh jong u? Thoh ha ki comment, nga kwah ban tip ïa ka jubab ka jong phi. Lada phi sngewtynnat ïa kane ka jingithuh shaphang u Mount Kailash, ai ïa ka like, ïa ka share bad ïa ka subscribe ka jong phi. Nga long u Jeff bad phi peit ïa ka jingithuh. Haduh ka por ba ngin sa ïashem biang, to bteng ban wad ïa ka jingshisha. Namar ym baroh kaba ngi ïohi ka long ka jingshisha, bad ym baroh kaba ngi ym lah ban ïohi ka long kaba don. Khublei shibun.